Ha ka jingwad bniah jong ka lad pathai khubor Rupang na ki nongsiew bai lait, la shem ba bun na ki ki mad ïa ka jingkiew jong ka bai lait ha kine ki bnai ba don ka lockdown. Ki paidbah ki la kyrpad ruh na ka sorkar ba kan pynduna ïa ka bai lait bad ban pyrkhat lem ïa ki jingeh jong ki. Te ha kine ki bnai ba la dep de ki ar bnai ki lockdown. Ka bill lait ka long kumno, ka kiar dor ne ka kiew dor ne ka pynduna em ïa ka bill lait paidbah? Em phi. Ym duna. Ka duna. Ym duna. Ym duna. Mut ka kiew ka bill lait. Ka kiew. Kin ka kiew hai kin. Kin ba ngi pynsah da bill lait te ka mut ngim long hi namar ba ngi dei tang ki nongshong wai. Te lada sah bai wai, te ka kam, te ngi pynsah bai wai shi bnai, ïa ka ruh ka dang ki trai kim da khlieh ei. Hynrei ban pynsah ïa ka bill lait te ka mut ki trai ruh ki khlieh bha ke. Ki khlieh ki sngewsih namar ba ka bill lait hi da wan mynta bnai ka poi shu bud da ki poi 350, hynrei katba dang la ngim lah ban siew mynta bnai, katba next month kan poi tang tang double ïa kata ruh. Ne kam kiew shuh shuh. Ta ka daw. Tang katba lah ngi ngin hap siew ïa ka bill lait, katno katno ngi hap ban clear ïa ka bill lait. Namar tang tang long kumba kiew, tang kumno, ka dang hap siew lang ïa ka sut, ïa real, ïa ma. Ka jingshem jong nga te ka bill lait mynta u bnai ka kiew bha kein. Te barabor ka poi 15, 1600 mynta u bnai, pat ngam tip balei ka poi haduh 11,000, ka bill ruh ka don, ngi kwah peit. Haduh 11,764. Mut mynta u bnai ka kiew ka bill lait. Kiew bha. Te haduh 11,000 te nga la wan ïakren sha ki ong ym lah lei ei ba u dei meter, u reading hi meter. Te kaba ym lah ban long mo meter te mynta u bnai shu read san beit haduh katta katta. Na ka 1500 poi sha ka 11,000 te ngam sngew ïahap kein. Te la wan ïakren ki ong ym lah lei ei ba u dei tang meter hi. Te ngi ba shu ïa bylla kane te tang ka bai lait la kut noh i, ngi bam da kaei. Te kaei ka jingkyrpad jong phi mo ba pynduna ïa ka bill lait kumno mo? Ta ki jingkyrpad sorkar la kumno kumno te ban ym lah pynduna kam ïahap kein. Ym ïarap ïa ngi ba duk te ym ïano kan ïarap. Ngi ba shu bylla mynsngi bam da miet, mynta ban siew bill lait haduh 11, 12,000 ngi ïoh na ei. Te wan ïakren ym lah, ym lah, ym lah pynduna. Ta ka ngi. Te mynta nga tharai ym dei tang ma nga, mynne kiba bun ma ngi ïeng sha showroom. Ma ngi dei ka zone sha showroom, ngi ïakren, ngi kylli ba kiew bill lait, kiew bill lait, ym don ba lah ban, ym don ba ong ïa ki, iwei na ki ym don ba lah ban duna. Baroh ki ngat ïa katu ba mih ïa katu ka bill. Ka ktah bha dei, nalor kata ruh ka kam ka jam ruh ka duna. Ka bill lait ka kiew. Ban leit bylla, ngim ïoh ban leit ban trei ban ktah. Te ngin sei ne ka mynta da ka kiew shi kiew. Haba eh ïa ngi ruh ïa ka mong noh. Ngi kyrpad, ngi ta ka long, ngi kyrpad ïa government long kan da ka long kaba lah ka long. Kan da phah noh da ki briew ba long expert kan ban read ïa ki meter, ym ba kin shu ai bha ki contract system ka mong noh, lehse kim da tip bha ka long na kata rukom, lehse namar ka bill dang ka por ka mong noh ka poi, ka poi kumto ngi ruh ngi lyngngoh ka mong noh. Hooid ngi pyndonkam ïa kata ka lait, tangba long ngi sut sut kaei ba ngi pyndonkam re ka long ngi sut sut katkum ka jingpyndonkam ba kam lah ban poi kumba ka poi ba ka bill lait mynta ka. Te ka jingkyrpad ïa government kan long ba kan shim khia kein halor kane ka jingkiew than ka bill lait kein. Dei tang kata namar ngi ki nongbylla sngi, ban leit ka kam ka jam ngim ïoh mynta. Te lada kiew ki bill lait ngin siew ki bill lait ne ngin pyrkhat ïa ka bam ne ngin pyrkhat ïa ka ba ïing ne ngin pyrkhat ïa kaei ne ka mong noh. Ka ktah em ka mong noh. Kumno ban ud marwei ar ngut te ka government kan ym pushe ka mong noh. Ka la dei paidbah hi u ba bun hi u ïa ud ïa nam te mo ka trai nga ka sorkar kan shim khia hi kane. Dei tang kata na ka liang jong nga.